endakumta kita ke shipai menba kila saknar pna ya Jesu kila ya shim ya ki jangkup jongu te kila ya penlong sau benta ya wei ushipai shibenta bad ya ka jingpong jongu te kata ka jingpong kala long klem snur kabala shuthan baro shilenter namar kata kila ya ong parlokhi ngin om yakat yaka henre ngin yak hala yaka jongnu kanlong baon pendep ya kata ka jingtho kabaong kila ya benta ya ka jangkup jonga ha pedeng jongki bat kila ya khalai ya ka jingpong jonga namar kata ken ki shipai ki yele ya kine ki e ki ru la ai ya ka jingrai kapor jong ka jinjenjar ka lawan la yalam ya ujusu halor ulum Golgotha kabadon syabar jong kesnong Jerusalem bat hashwa bakin sa ya ki brek ha ujusu kila laulut ya ki sopti jong ujusu kani kalong karukom jong ka jingle jong kita ki basa narpana on penle ranya ki da ka jingle ran ka ba syurk hei bah da ka basden ya unong le kam snyu lengkhu ya halor jong ka ding pana ki sopti jong ujisu ki long kum ki ki ban pensa jingkan mau ya ki ujisu udon santli ki sopti ha ka met jong ka banengpong ka benta ka ba hakli ka baar ka jan ha ke sengkai jong ka balai ka sopti po jong ka basau ka sandal bat ka basan ka sopti ka ba syabar kabalong kum kakot sumudur phi yakane kat ukhon jong ublei balong trai yaki eke baro hasla jong kaparthai usha yakata ka jingsha ka ba shurk heiba kita ke shipai kila penkat yakata ka jan jong Jesu henre yaka janpo jong Jesu ki khen kore bat kila yak halai halor jong ka ba unu uban job hakata ka jing halai ula ban yo dong trai halor kata ka jan jong Jesu kini ki shipai ki bapli kim skau tho yakata ka jingle jong ki Henry kani ka jingle jongki kalong ki e kabala tho haga jing tho haga khatin jong ble hapo jong kapalang laju hikayangi pakalong ka e kaban that ilane ban penle ran hakmat jong ka perthai Henry hakmat jong ble pat ka jing that ya ka jing long khu jong ka pop bangin skau tho shai ba haga jing ede bagani tongin phai sha ka por jong ka Genesis ka por jong u Adam bat ka im haga ta jing long ka bajanai ka ba klempop kimpat don sapti lane jan bantap ya ka met jongki kim don ka jingle ran yanoru Henry habaka pop ka wan rong haki kis ngau tho ya ka ta ka jinglong long khoi jongki kis ngau tho ya ka ta ka jinglong bom khoi jongki ka balong ka dak jong ka jingle ran jongki bat hadin bakila lepop kila stang ban le ran bat ki stang bantap lade lakisla jong udeng tembur kis ngau le ran lade namar bakilap baya ka met jongki om shem la tap namar bah kapor boleh uwan syakata ka keper haka janmit kila bure ilade bat ngatharai pila tiplut ya kane ka jing itu kana Henry ka jing isen e jong boleh ula ai yaki ya ka sne jong kimrat bon tap ya kata ka jing le ran jongki Henry kita ki jan kimla ban tap ya kata ka jing le ran nakman jong boleh daga ba persyang man peniap ya kimrat mat ki persyang ban tap ya kata ka jing le ran jongki de na kata ka dawngi phong ya ka sopti ban tap ya ka jing le ran jongi bar kata ka de ka daw ka banangkong ha Golgotha ngi yoi ya utau Adam ubaar ubadei utrai jongi u Jesu Kristus uba klem ka pop Henry la penlong pop yu na ka bantaki pop jongi bat un ba halade ya ka pop jongi baro bat haba ublei ukli u ko Adam sha e medon u klem pure shu ilade ulajit ban sha sa prek halor jong kading pana kum utu ulang brot uba lui la yalam yu sha ka jing yap da ka jingej bat ka jing ij la sa nar pna yu la sdin ya u lengkhoj rengkat bat ka pop jong ki benru baro din na kata kadaw la law lengkhoj yau Jesu menta kita ki pop la sai khoj phar da ka snam jong kata ka jing that ka ba kenjamet kam don e hakmat jong kata ka jing that jong ka pop bat lengba jong ka jingej hau ka jing phla hela ke jong ki pop la kula rengi ba on om penle ran shu yangi hakmat jong uble ka Bible ka yatho yangi ba kata ka ski ka ba khadu ka ski ka ba on bishar ya uben ru baro on peniyeng yangi hakmat jong kata ka yeng bishar bat hangta on law lengkhoj phar yaki pop jongi baro ka ktin jong uble ka on om don ka e ru ka bala bure ka ba on om pau hakata ka ski ka ba khadu tu blei un kur khui phi nakamta ka borom jong blei tu ngin yong lang amen but amen